kublai pi baro ka kating jonga ka dekin tulen moknya na sobha man pentip pai ba ba ka jingrai jongi ka ba kating cha ka thong ha ka katin boy in penai pai ba ha ka ap khandai tarik ujun arajar apho jong ka jingrai cha ka thong ka long ba ngim dei bandu jingkermen bat ni ha ban kiu shaprang habang idon ka sap ka phong ni de ban pen i bat ni dei ban yalle kino ki jings ne ki jingma habang imat ka jinget lenti ka jong hi la episode tanat kini ki jingrai so bha like share but subscribe knang ba inang la ban pumi shushu shibon ki jingrai di lumlang lapang bersama masa solai krim numpo kumba pilak shan haki music video kibala dia ngkerman of hindang kersan biang saisin ya ka music video abangin sapun like pai ba haka ap nai tarik ujun arajar arpho kaba kerteng chakathong nada phi skotanat ya ka jingrai jungi pila ban share like but subscribe kumble chibun bolong marwin ngadi nagrawang pang MMA Meghalaya wat ngasim mentah kani ka music video ka bakateng cha ka thong namar kani jingrai ka ai mun sim nga ko mong la kai ban kyu shapran wada bisu tan le ka jingrai so ha like share but subscribe kulish Ngadi Abdalan Marwin ngadi na ka ground and pound MMA Meghalaya ngashim banta ka kani ka jingruai ka bakerteng shak chaka thong kani ka jingruai ka aiman siam yanga wat lada kani ka jingla ka MMA kamlong ka basuk ndai linba kani ka jingruai chaka thong ka aiman siam yanga bangadang le bha shushu di ulang terdor kan mendai nasim mata kawi ka music video ka bahasa penmi ka balai kerteng ka caka thong ka bahasa penmi aka channel jong lumlang lapang bar satellite au art tarik kane ka jingruai ka ai ben sim yanga kum ui unong lekai MMA fighter na ground and pound MMA gym Meghalaya te kalong ka ui ka jingruai ka ba shot jimbut kebetulan jimbut hadu ba kalong ke ba penketik ya kamen sim jonga ba kuno ka ring dur ya ke jing baro ke ba nimdei bendu jing kerben impoi sala ka thong idei bedan ka jing sha te kalong ka wei ka jing ruai ke ba ni trailang ba nyarap na kaleng ka jing jongi ki producer dari nan po Ripoy district balatik koteng kumu precious star umba ulong we na ki producer ba penmi ya kane ka jingrai te lengba ka jingrap jong iba koles ibala bela shoot ya kane ka jingrai tengai ku blesi pun ye pibaro ipai ba ki bansa ki ba ya up stom mata ban supply ya kane ka jingrai jongi te ko besi pun soba ban like ban share ban subscribe ya kan di channel but na ai ko besi pun pibaro ki ba page ya kan di video
nasu dap dai jingkman bang yolat hani ban wan biang hani khamat jingpi ti naklian jonga kum presiden jongka ground ang paung MMA gym nongpo ngaso ban dap daga jing sukman hawai dai mantakasni namal ba naklian kini khon samla jungi kibade na than ribhoi jungi nanongpo ngaso ban ai kulen kom yai producer jong kani ka album ka ban supply no ka art na jai banai jun mantau benai badai ba precious umba nang tai kini ki samla ki balwai kentup yai ba lumlang lapang nang tai kentiu len mau nyang ti ngaso benai ke jikit bok na kamta kini ikon samla jungi ki para samla jungi namal ba kini ki sami ke bat ki supply pai ba kini ki jawai ba ke teng chakathong ba kini ki jawai ke dei kelpang na kamta jungi khamtam hakani kapor ba shisha kibun ki baladur jikilman khamtam hakani kapor lockdown tham kibun ki paiba kiladur jikilman ti ngasmo ban ai musim bang so ban ai kublai ki ba kila temi kene ki jirwai khamtam yangi ki paiba ba khamtam ki khon samla ba tumde bandu jikilman kidi bandon ki jikilman ba wala ni la sha lockdown wala ngi den hapadeng kani kathma jong kani ki jingpang hendrai ngidi bandon pa ki jikilman ba ini benjok iki bangi dan hak musim ini benjok bat gimde bendu jikelman sisim bang dan kaman ikelman ba ni sepoi chakathong ti nakalian jonga ngakpa di pik pai ba sumpa ban island ka jingkasan na kamta gini ki para samla jungi na kani ka thani ribhoi jungi ba sumpa ka jingkasan jingpi kata kentiu iki kitangla ban poi sakoi pan ba kitangla ban pimi na koi po sakoi po ti nakalian jonga khapa di pi sumpa ban island ka jingkasan dakaba kinia like subscribe bat ban share bat ka jingkasan jungpi kadang yaila ban kentiu ya ki khusna jong ka dong ka than jungi ma ka jalahi bar khoi please